Te ka por ka la biang ïa ngi kaba ngin ïoh ban ïa sdang noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka nohphai jong kane ka sngi. Ha kaba nyngkong eh nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei, naduh ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi, ki pastor, ki tymmen basan, ki dkhot komiti balang. Bad ïoh lehse ki don ruh ki para bangeit kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka jingshakri ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, kiba lehse kim don kyrteng balang hangne, hynrei ki ju wan na kawei ka por sha kawei ka por ban shakri, ban pyndonburom lang ïa ka kyrteng ka jong U Blei ha kane ka jaka. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh, ka jingdon jong phi ka long ka jingshngaiñ ïa ngi iwei pa iwei ba don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Bad ha kaba ngin sa ïoh ban ïaid shakhmat, ngin ïa pyndem khmat U Blei ka jingduwai, to ngin ïa duwai. U Blei uba U Kpa u jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, A Trai Kynrad, bad ngi. Ha kaba me la pynlah pat, A Trai Kynrad, ïa ngi ba ngin kiew ha ka ïing kaba kyntang ka jong me, ha kaba ngin ïoh ban shakri, ngin ïoh pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me. Isynei, A Trai Kynrad, men don ryngkat bad kawei pa kawei ka bynta ïa kaba ngin ïoh ban pyndep, A Trai Kynrad, ha kane ka janmiet, ba kin long kiba pdiang hun ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me. Isynei, men pdiang ïa ka jingkyrpad ka jong ngi, naba ngi nguh, ngi dem, ngi pan kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai Nongpynim jong ngi Jisu Khrist ngi pan. Amen. Ngin ïoh ban ïasoh lang, ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 364. Katno thiang ban shaniah ha u, bad ban pdiang ka ktien ba u ai, bad ban ngeit ha ka kular jong u, ban tip ruh ba u dei U Trai. Jisu, Jisu, me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Ka jingrwai kaba 364. Katno thiang ban shaniah ha u, bad ban pdiang ka ktien ba u ai, ban ngeit ha ka kular jong u, ban tip ruh ba u dei U Trai. Jisu, Jisu, me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Katno thiang ka long ban shaniah, wat ba duk da snam bakor, hangta ngan ïohi da jingngeit ba ngan ïoh leh kum ka ïor. Jisu, Jisu, me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Hooid ka thiang ban shaniah ha u, na ka pop ban ïoh lait im, da kaba pdiang na u Jisu, jingsuk jingmen bad jingim. Jisu, Jisu, me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Nga sngewsuk, nga lah ban shaniah, U Jisu long ba kynsai. Nga tim ruh un long lem bad nga haduh ba pyrthei kan wai. Jisu, Jisu, me nga shaniah, long ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Hashwa ba ngin ïoh ban leit ha khmat ka jong U Blei ka jingduwai, ngan pule katto katne na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngi lah ban shem na ka kitab ka jong u Jeremiah ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 13 bad 14. Ki ktien kiba ong kumne: Naba naduh uba rit tam na ki wat haduh uba khraw tam na ki, uwei uwei baroh u la aiti ïa lade ha ka jingkwah lalot. Bad naduh u prophet wat haduh u lyngdoh, uwei uwei baroh u la leh shukor. Ki la ïa pynkhiah thala ruh ïa ka jingmong u paidbah jong nga. Ki ïa ong, ka jingsuk, ka jingsuk, haba ym don ka jingsuk. Kumto ngi la ïohsngew kaba pynpule na ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa leit khmat U Blei ka jingduwai, to ngin ïa duwai. U Blei uba U Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh eh ïa me. Namar kane ka nohphai jong kane ka sngi, A Trai Kynrad, ïa kaba me ai ïa ngi ïa kane ka mariang kaba syaid, ka mariang kaba shai, Trai Kynrad. Ha kaba kum ki khun ki jong me ngi ïoh ban kiew ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me. Ha kaba ngin ïoh ban shakri, ngin ïoh ban pyndonburom ïa ka kyrteng kaba khuid kaba don bor eh ka jong me. Hooid, A Trai Kynrad, ngi ainguh, A Trai Kynrad, dei namar ka jingdon ryngkat ka jong me, A Trai Kynrad, ïa kaba ngi lah, A Trai Kynrad, ban kiew ha ka ïing kaba kyntang ka jong me. Namar don na pdeng ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi, namar ka met ka bym shait ka bym khlaiñ, namar ki jingïashem ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong ki, kim shym la ïoh, A Trai Kynrad, ïa ka lad ha ka ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong me. Hynrei ngi duwai, A Trai Kynrad, ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, A Trai Kynrad, bad ki ruh kumjuh. Ha kano kano ka jingïashem, ka jingïakynduh ka jong ki ha ka jingim ka jong ki, Trai Kynrad, ngi duwai ba ngi kyrpad eh ïa me ba men isynei, ba men btin, men don ryngkat ruh, A Trai Kynrad, bad ki. Ba to ai ruh, A Trai Kynrad, ba ki lah ban mad ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me ha ka jingim ka jong ki. Bad ha ki sngi ki por ki ban wan, A Trai Kynrad, kin lah ban kiew pat, A Trai Kynrad, sha ka ïing kaba kyntang ka jong me. Hooid, Trai Kynrad, ngi don kumne, A Trai Kynrad, kum ki shakri kiba rit ki jong me, ha kaba ngi ïoh, A Trai Kynrad, ban ïatei ïa kane ka duwan lyngba kane ka nohphai jong kane ka sngi. Trai Kynrad, to ai bor ma me kein, Trai Kynrad, lyngba kane ka jingshakri ka jong ngi ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me ha kane ka janmiet, A Trai Kynrad. Ngin mad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. Ngin mad, A Trai Kynrad, ïa ka jingpynshait bor ka jong me. Trai Kynrad, nga duwai kyrpang na ka bynta ïa ka balang ka jong me hangne, A Trai Kynrad, ha Mawroh. Ba men isynei, ba men don ryngkat, A Trai Kynrad, naduh i pastor, ki tymmen basan, ki dkhot komiti balang, ki nongïalam jong ka jingïaseng kynthei, ka jingïaseng samla, ka jingïaseng khynnah ruh kumjuh, A Trai Kynrad. Ba men isynei, A Trai Kynrad, men kyrshan bor ma me ïa ki, A Trai Kynrad. Hooid, ki long tang ki briew, ki don shibun ki jingduna, ki don shibun ki jingtlot ha ka jingim ka jong ki. Hynrei Trai Kynrad, ngi duwai ba ngi kyrpad ïa me ba men kyrshan bor ma me kein, Trai Kynrad, ba kin lah, A Trai Kynrad, ban shakri, ban pyndonburom ïa me kein, Trai Kynrad, da ka mynsiem bad ka dohnud ka jong ki. Hooid, Trai Kynrad, nang btin nang ïalam ma me ïa la ka jong ka balang, A Trai Kynrad, ha kaba kin nang lah ban ïaid shakhmat bad shaphrang, A Trai Kynrad, ha kaba kin lah ruh ban kyntiew ïa ka lama ka gospel ka jong me shajrong bad kham shajrong. Kyrkhu ma me to don ryngkat ruh, A Trai Kynrad, bad ngi ha kane ka janmiet kaba dang sah, A Trai, ba kawei pa kawei ka bynta, A Trai Kynrad, kaba ngin ïoh ban pyndep, A Trai Kynrad, kan long katkum ka mon kaba khuid ka jong me. Isynei, A Trai Kynrad, men pdiang ïa ka jingkyrpad ka jong ngi, naba ngi ïoh i dem ngi pan kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist ngi pan. Amen. Mynta pat ngin ïoh ban pyndep ïa ki kam jong ka balang, ngan kyrpad secretary balang ban shim ïa ka bynta ka jong i. Ha kaba nyngkong eh ngi ai khublei ïa ki para bangeit ba ïeit baroh kiba la ïa poi sha kane ka jingshakri lang. Naduh ki longkmie, ki longkpa, ki paralok samla, kynthei bad shynrang. Ngi ai khublei kyrpang ruh ïa kiwei kiwei ki para bangeit kiba na kiwei kiwei ki balang kiba lah ban don bad ngi ha kane ka jingïaseng. Kumba la ong da i pastor nongkren ha kaba sdang, to U Blei un don ryngkat lang bad ngi, ba ngin ïoh ïa ki jingbam ba dei mynsiem, bad ba ngin lah ban nang ïaid da ka bor jong u la ki sngi ki por kiba nang wan. Ngi don hapdeng jong ngi ha kane ka por ïa i Pastor Reverend G. G. Marwein, iba long u pastor na ka Balang Presbyterian Nonglum hapoh ka Presbytery jong ngi hi. Ngi ai khublei ïa i pastor ba i la pyllait ïa ka por kaba kordor jong i ban wan ban ïadon ryngkat bad ngi kum ka balang ha kine ki sngi, bad khamtam eh ban sam ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi. Ngi duwai, pastor, ba U Blei un long ryngkat bad phi. Ka khubor kaba phi la pynkhreh ban sam hapdeng jong ngi kan long ka jingbsa mynsiem na ka bynta jong ngi. Ngi duwai ruh ba U Blei un nang pyntin, un nang ïalam ïa phi ha ka jingshakri kaba phi don ha la ka jong ka balang, ka pastorate, ka district bad ha ka presbytery hi baroh kawei. Ha kane ka por ngin lum noh ïa ki jingainguh, bad hadien ba la dep ban lum ïa ki, ngi kyrpad iwei pat i rangbah balang jong ngi, Mister K. Lawriniang, in sngewbha ban duwai ban pynkyntang ïa ki jingainguh. Kine ki long ki jingpynbna. Khublei shibun. To ngin pyndem ïa jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, na uwei u sngi, u sngi ba khraw ba kyntang jong me Trai, ngi wan dem sha la kjat kiba khuid jong me. Hooid Trai ba ïeit, kum ka balang ngi don ha kane ka por ban ïaroh ban pynburom ïa ka kyrteng kaba im bad ba don power ka jong me. Duwai to U Soitan, da kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, khamtam eh ïa kito kiba pang kiba shitom, kiba lah ban kiew sha ka ïing ka jong me ko Trai. Hynrei nga duwai to U Soitan ko Trai, men da kyrkhu ïa ki shisien pat ba kin ïoh pat ïa ka met kaba koit ba khiah, ba ha uwei ka sngi ki lah ban wan kiew sha ka ïing ka jong me da ka jingisynei jingdon ryngkat jong me. Hooid Trai ba ïeit, nga duwai ïa me ha kane ka por, to U Soitan, ba men da kyrkhu ko Trai ba ïeit ïa u shakri ba kordor jong me, u ban sam ïa ka ktien kaba im jong me ha kane ka por. Ai ba ki baroh ki jingpynkhreh ka long ka jong i, hynrei ki jingpynjanai baroh Trai ka long ka jong me. Nga da duwai to U Soitan, men da kyrkhu ko Trai ba ïeit ïa kane ka khubor, ai ba kan ïoh jaka ha ki dohnud ki mynsiem jong ngi iwei pa iwei. Hooid Trai ba ïeit, ha kane ka por shibun ki jingkyrkhu me la theh shaleh ki jingim jong ngi iwei pa iwei. Me la kyrkhu naduh kiba rit tam haduh kiba heh tam. Trai ba ïeit, nga duwai to U Soitan, men da kyrkhu ko Trai ba ïeit ïa kine ki jingai kiba rit sha ka kam jong me. Wat la ki long kiba khyndiat, wat la ki long kiba bun ruh, men ïa kyrkhu, men theh shaleh ko Trai ïa la ka jong balang ba nang lah ban roi na uwei ka por sha uwei ka por, ba ngin nang lah ko Trai ba ïeit ban ïai phai sha me ruh ha ka jingim ka jong ngi kaba shisha. Khamtam eh ba ngin nang ban ai ïa ki dohnud sha me, U Blei ba im bad U Blei ba shisha. Trai ba ïeit, nga duwai ïa me to U Soitan ban kyrkhu ïa ka por ba kordor. Pdiang ïa ki duwai suk barit ha ka kyrteng Jisu ngi pan. Amen. Mynta pat ngi la poi sha kawei ka bynta ha kaba ngin sa ïoh ban sngap ïa ka khubor na kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Bad hashwa ba ngin ïa poi sha kane ka bynta, ngin ïoh ban ïasoh lang, ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 361. Kum ka wah ba phyrnai long ka jingsuk Blei, kaba jop lut baroh baroh katba ka nang shlei. Janai pynban nang shlei, nang dap man ka sngi. Janai pynban jylliew, shi lynter lynti. Ka jingrwai kaba 361. Kum ka wah ba phyrnai long ka jingsuk Blei, kaba jom lun baroh katba ka nang shlei. Janai pynban nang shlei, nang dap man ka sngi. Janai pynban jylliew, shi lynter lynti. La kyrshan da U Blei, shem ka jingsuk jai. Kumba u la kular jingsuk ba janai. La buhrieh U Jisu ha ka lynghoh kti. Nongshun kim la buh shuh lynti ban ïeit. Hangta kam wan khuslai, sngewsih ruh kam mih. Ei ei kam don bor ruh mynsiem ban pynkhih. La kyrshan da U Blei, shem ka jingsuk jai. Kumba u la kular jingsuk ba janai. Jingkmen ne jingshitom ba wanlam teng teng. La pan da ka jingïeit ruh ba hapdeng. Ngin ïa shaniah ha u kular ban dem bha. Kan kiba ïa shaniah kin ïoh shisha. La kyrshan da U Blei, shem ka jingsuk jai. Kumba u la kular jingsuk ba janai. I pastor iba don ryngkat bad ngi ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, ki tymmen basan, ki dkhot jong ka komiti balang, ki longkmie, ki longkpa, ki para samla, bad ki hep ki barit lada ki don ha kane ka janmiet. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Nga pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh na ka bynta ka jingpdiang ka jong phi kum ka balang lyngba i Secretary balang. Khublei shibun ïa kito ki kyntien pdiang ki jong phi tymmen basan, ïa kaba phi la pdiang sngewbha ïa nga kum shakri uba rit ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, ha kane ka balang ka jong phi, ha kaba ngin ïoh ban ïasam na kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Ngam lah ruh khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka program committee jong ka balang ka jong phi, ïa kaba phi la ibit ban ai bynta lem ïa nga kum u shakri uba rit, u shakri uba dang thymmai eh ha kane ka kam ban sharai Ki jingduwai ki jong nga na ka bynta jong phi kum ka balang ka long ba U Blei un nang kyrshan bor, un nang ai bor ïa phi, ba kum ka balang phin nang lah ban nang pyntyllun ïa ka kam ka jong u, phin nang lah ban ïalap ïa ka kyrteng ka jong u, phin nang lah ruh ban nang pynkyntiew, ban nang kyntiew ïa ka lama ka gospel ka jong u shajrong bad shajrong, bad ba phi lah ruh ban long ka mluh bad ka jingshai ha kine ki thaiñ, ha kine ki dong, bad ha kano kano ka jaka ba kum ka balang phi phin ïoh ban leit, phi phin ïoh ban ïeng. To U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Bad ka bynta ïa kaba nga la jied kum ka jingïasyllok lang ha kane ka janmiet ka long na kato ka bynta ïa kaba nga la pynpule mynne ha kaba sdang. Kata na ka kitab ka jong u Jeremiah ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 14, 13 bad 14, hynrei ïa ka bynta ba nga la jied, ba nga la shim kum ka nongrim ka long tang kato ka dkhot kaba 14. Ki kyntien kiba ong kumne: Ki la pynkhiah thala ruh ïa ka jingmong u paidbah jong nga. Ki ïa ong, ka jingsuk, ka jingsuk, haba ym don ka jingsuk. Ba shuwa ba ngin ïaid shakhmat, ngin ïoh ban pyndem ha khmat Blei ka jingduwai. To ngin ïa duwai. U Blei uba u Kpa u jong ngi uba ha bneng, sa shisien ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa me, ïa kaba me dang ai ïa ngi ïa ka lad ha kaba ngin ïoh ban shakri, ïoh ban pyndom burom ïa ka kyrteng ka jong me. Hooid Trai Kynrad, ngi da duwai, ngi da kyrpad eh ïa me ba men isynei, ba men don ryngkat, A Trai Kynrad, bad ngi ïa kane ka jingshakri. Kyrpang na ka bynta u shakri u jong me. Me i, A Trai Kynrad, um don ei ei ruh na lade. Hynrei Trai Kynrad, u shu pynkohnguh, A Trai Kynrad, ha me hi uba long u tynrai jong ka jingtip baroh. Trai Kynrad, isynei, to ai ba kawei pa kawei ka kyntien ïa kaba u shakri jong me un ïoh ban bet ha kane ka janmiet, kan da ïoh jaka ha ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi, kan da long ruh, A Trai Kynrad, ka bor na ka bynta ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Isynei, men pdiang ïa ka jingkyrpad ka jong ngi. Haba ngi nguh dem pan ïa baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai Nongpynim jong ngi Jisu Khrist pan. Amen. Khyndiat ngin ïa peit ïa kane ka kitab ka jong Jeremiah. Bad balei ba U Blei lyngba une u prophet u jong u, u Jeremiah, u la kren ïa kito ki kyntien. Haba ngi phai ïa kane ka kitab ka jong u Jeremiah, ngi sngewthuh shai ba U Blei u la khot ïa u Jeremiah ban long u nongïathuhlypa hapdeng ki briew ki jong u. Bad kane ka bynta ha kane ka lynnong kaba 6 ka ïathuh ïa ka jingpynrem ka jong U Blei ïa kine ki artylli ki hima, ka hima Judah bad ka hima Jerusalem. Bad ka daw ba balei U Blei u mut ban pynjot ïa kine ki artylli ki hima ka long namar ka jingbymman ka jong ki. Ha kaba ki briew kiba la jied ki jong u ki la jngai noh na U Blei. Kim shym la shahshkor shuh ïa u ne ïa ka ktien ka jong u. Ki la phai dien noh. Bad ka dkhot kaba 13 ka ong kumne: Naba naduh uba rit tam na ki wat haduh uba khraw tam na ki, uwei uwei baroh u la aiti ïa lade ha ka jingkwah lalot. Bad naduh u prophet wat haduh u lyngdoh, uwei uwei baroh u la leh shukor. U Blei u la ong ïa u Jeremiah ba un leit ban ïathuh ïa kane ka khubor ka jingpynrem ka jong u ïa kane ka jaitbynriew, ha kaba ka hima Babilon kan sa wan ban hiar thma, kan sa wan ban pynjot ïa ka hima ka jong ki. Hynrei wat hapdeng jong kita ki jingïathuh ki jong une u prophet u jong U Blei, ïa kata ka jingma bad kita ki jingshyrkhei kiba ap na ka bynta kine ki jaitbynriew, ne kine ki briew kiba la jied ki jong U Blei. Hynrei kim shym la sngap ïa kata ka jingmaham ïa kaba u Jeremiah u la maham ïa ki. Bad kane ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ruh ba ha kita ki por ïa kiba u Jeremiah u la ïathuh lypa, ki la don ruh ki prophet kiba lamler, kiba ïathuh lypa ïa ki briew ha ka kyrteng ka jong U Blei, bad ba ki kam ruh ba ki kren na ka bynta ka jong U Blei. Bad ka khubor ïa kaba kine ki nongïathuh lypa kiba lamler ki ïathuh ïa u paidbah ne ki ai ïa u paidbah ha kata ka por, ka long ka khubor kaba long marpyrshah ïa kaei kaba u prophet Jeremiah u ïathuh. Ha kaba ki ong ba ka lawei jong kane ka jaitbynriew Judah ka long kaba shai kaba phyrnai, bad ba kin ym khmih lynti ïa kiei kiei ki jingsniew, ne ïa ka jingshah pynjot, ne ïa ka thma kumba la ïathuh u Jeremiah. Hynrei ïa kaei kaba ki kin khmih lynti ka long tang ïa ka jingsuk suda na ka bynta jong ki. Haba ngi phai ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kane ka kyntien ka jingsuk, ka jingsuk, haba ym don ka jingsuk, ngi lah ban ïohi ha ki saw tylli ki bynta na kane ka ktien ka jong U Blei. Ha kaba ngi lah ban ïohi na kane ka kitab ka jong u Jeremiah, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 14, ïa kaba nga la pynpule. Kumjuh ha kane kajuh hi ka kitab, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 11. Bad ngi lah ban ïohi ruh ïa kine kijuh ki kyntien na ka kitab ka jong u Esekiel, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 10, bad kumjuh ka dkhot kaba 16. Bad ha baroh kine ki saw tylli ki dkhot ne ki bynta ïa kiba ngi lah ban ïohi kine ki kyntien, ka don ïa kajuh ka jingmut, bad ka ïathuh ruh ïa kajuh ka jingjia kaban jia, kaban jia bad kaba la dep jia ha ka history. Ngi im ha ka pyrthei ha kine ki sngi kiba mynta, ha kaba ngi don hapdeng ka jingkulmar, ngi lah ban ong. Katba sha ba ngi phai, la ka long ha la ki jong ki ïing ki sem, la ka long ha ki shnong ki thaw, la ka long ha ki balang, ne la ka long ha ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Ngi dap da ka jingkulmar, ngi dap da kiei kiei ki khubor ne ki jingïohsngew ki bym sngewtynnat. Bad haba ngi phai sha ka pyrthei hi baroh kawei, ngi lah ban ïohsngew ïa ki thma, ngi lah ban ïohsngew ruh ïa ki jingïaleh na kawei ka ri bad kawei ka ri pat. Hynrei hapdeng jong kine kiei kiei, ngi lah ban ong ïa kane kawei, ba ka pyrthei hi baroh kawei ka wad ïa ka jingsuk. Kumba ong ne kumba rwai uwei u nongrwai uba pawnam jong kane ka jylla ka jong ngi, ha ka jingrwai ka jong u, ha kaba u buh ïa kito ki kyntien ha ka dur jong ka jingkylli, ha kaba u ong, a ko jingsuk, shano pha don? Nga ngeit ba kine kijuh ki jingkylli ki don ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi iwei pa iwei. Khyndiat ngin ïa phai sha kane ka kyntien ka jingsuk. Kaei ka jingsuk ne kaei ka jingmut jong kane ka kyntien? Katkum ka jingbatai ïa kane ka jingmut jong kane ka kyntien, ka jingsuk ka long ne ka dei kata kaba mut, kaba ka jingmut jong ka ka long ka jingbym don ïa kano kano ka jingïaleh. Hynrei ngim lah pat ban ong ba tang namar ba kam don kano kano ka jingïaleh, kam don kano kano ka jingïashoh ka jingïadat, kam don kano kano ka jingïaleh markynti hapdeng ki briew ha kane ka pyrthei, ba ka jingsuk ka dei kata ne ka jingsuk ka don hangta. Namar lada ngi phai ïa ka jingim ka jong ngi shimet shimet, ngi don ïa la ka jong ka jong ka jingsngewthuh ha kaba ïadei bad ka jingmut jong kane ka kyntien. Bad ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ha kane ka por ka long, naei ngin lah ban ïoh ïa kata ka jingsuk? Ha kaba ngi phai sha ka balang, hato ka balang ka don ïa kata ka jingsuk? Haba ngi phai sha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, ki don ki balang ne ki kynhun balang ha kane ka jylla ka jong ngi, kiba ïalap shaphang ka jingsuk, kiba ïalap shaphang ka jingïeit. Hynrei kim salia pat. Watla ki longïing ki longsem kin jot kin pra tang namar ka jinghikai bakla ka jong ki. Ngi ïohi ïa ka jingpait ym tang ha ki ïing ki sem, hynrei ka wanrah ruh ïa ka jingpait ha ki balang ki jong ngi. Ngi lah ban ïohi ki don ki balang ha kane ka jylla ka jong ngi tang namar ka jingïaknieh ïa ka kyrdan, tang namar ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng ki nongsharai jong ka balang. Ka pynlong ïa ka balang ba kan poi shaduh pud ba yn hap ban khang tala noh ïa ki ïing mane ki jong ngi. Ki don ruh ki balang ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ha kaba ki briew kim salia ban ïoh ïa ka kyrdan nongsharai ne ki kyrdan kiba kham shakhmat ha ka balang. Kim salia ban shim ïa kane ka kam kaba khuid, ka kam kaba kyntang ka jong U Blei, bad ban leh kum ki kam ha kaba jied ïa ki nongmihkhmat ha kane ka pyrthei. Kiba bun ha ki balang ha kine ki sngi ki jong ngi, ngi ïohi ba ki la pynsuk, ki la pynïasuk noh ïa lade, ne ki la compromise noh bad kane ka pyrthei. Lada ngi phai khamtam sha ki balang hapoh ki ri sepngi ki jong ngi, ngi lah ban ïohi ba ha ka kyrteng jong ka jingïeit, ha ka kyrteng jong ka jingsuk, ki pdiang ïa ka jingpynïathoh shongkurim hapdeng shynrang para shynrang bad kynthei para kynthei. Ki mih kita ki gay pastor bad ki gay churches ha kine ki sngi kiba mynta. Bad kim salia ban wanrah ïa kiei kiei kiba ijli ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Balei kine ki wan jia? Ne kumno kine ki wan jia? Kine kiei kiei baroh ki jia namar ba kim sngewthuh ïa ka nongrim bad ka jingshisha jong kane ka ktien ka jong U Blei. Ki sngew ba kine kiei kiei kiba ki leh ki bit ki biang beit da kaba ki pynksan bakla ïa lade na kane ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi phai sha ki longïing ki longsem ki jong ngi, khamtam ïa ki longïing ki longsem Khristan ki jong ngi, haba ngi phai pat sha ki, hato ki don ïa kata ka jingsuk? Kum ki nongsharai, nga ngeit ngin ïa kubur ïa kane kawei. Haba ngi peit ïa ka ïing ne ki longïing ki longsem jong ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi ha la ki jong ki balang, lada ngi shu peit ngi bishar ïa ki nabar, ngi i ba ki long ki longïing ki longsem kiba suk kiba kmen, ki longïing longsem kiba dap kyrhai. Hynrei haba ngi rung pat shapoh ki ïing ki jong ki, ha kaba ngi ïoh ban ïakren ban ïasyllok ïa ki, ngi sngewthuh ba ki longïing longsem Khristan ki jong ngi ki pait ki pra. Ka don ka jingïaleh ha ki ïing ki sem ki jong ki, ka jingïaleh markynti hapdeng ki kmie, ki kpa bad la ki khun, ka kmie bad la u jong u kpa. Ki kmie ki kpa ha kine ki sngi ki jong ngi mynta, ki dap da ka jingkhuslai, ki dap da ka jingtieng ha kaba ki phai sha la ki jong ki khun. Namar ka jingjyllei jong ki jingsniew kiba har rukom. Bad khamtam ha kine ki sngi ki jong ngi, ki tieng, ki sheptieng, ki syier mynsiem namar ka jingjyllei khamtam jong kine ki jingdih pynbuaid. Bad ym tang kata, ka don ruh ka jingbym ïa shongsuk shongsaiñ shi ïing shi sem. Ha kaba ngi peit bad bishar, ki don ki longïing ki longsem Khristan ki jong ngi. Ha kaba ngi rung ngi kren ïa ki bad ngi ïakren bad ki, ngi peit ïa ka jinglong mynsiem ka jong ki, ngi sngap ïa ka jingduwai ka jong ki, ngi peit ïa ka jingwan ka jong ki sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Ngi i kumba ka lei ka longïing ka longsem kaba suk kaba kmen. Hynrei phewse ynda ngi la rung ha ki ïing ki sem ki jong ki, ngi lap ïa kiei kiei ki bym itynnad. Ha kaba ngi peit nabar katno ka jingitynnad ka longïing ka longsem ka jong ki, hynrei ynda ngi la rung hapoh ki ïing ki sem ki jong ki, ngi ïohi ba ka don ka jingïapait ka jingïapra ha kum kita ki ïing. Lada ngi wad ïa ka daw, lehse ba balei ki longïing longsem Khristan ki jong ngi ki jot ki pra, balei kim ïoh ïa ka jingsuk ne kim don ïa ka jingsuk. Ka daw ngi lah ban ïohi ka long namar ba bun na ki rympei ïing Khristan ki jong ngi ki la klet shaphang ka jinghikai, ne ki la klet ban hikai ïa la ki jong ki khun ki jong ki ba ka jingsuk kaba janai, ka jingsuk kaba shisha ka dei tang ha U Blei bad U Nongpynim jong ngi, ïa kaba ngi lah ban shem. Kum ka nuksa, kum ki kmie ki kpa, ngi ju mlien ban hikai ïa la ki jong ki khun ki kti ki jong ngi, ha kaba ngi ong, khun, da leit skul bha, da pule bha, khnang ba lashai hadien habud phin da la heh la san, phin sa suk, phin sa aram ka jingim ka jong phi. Ngam ong ba kata ka jinghikai ka long kaba bakla, kata ka jinghikai ka long kaba dei eh. Hynrei kaei kaba bakla ha kaba ïadei bad kane ka jingong ka long ba kum ki kmie ki kpa, naduh ba ki khun ki jong phi ki jong ngi ki dang rit, ngi la thep ne ngi la pynrung ïa kane ka jing, ngi la pynrung ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki ba ïa ka jingsuk ngi lah ban shem na kiei kiei jong kane ka pyrthei. Hynrei ngi klet pat ban hikai ba ka jingsuk ne ka tynrai jong ka jingsuk dei kaba ngi lah ban ïoh tang na U Blei u jong ngi. Bad kaba khatduh, nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli ïa ngi iwei pa iwei. Hato ngi don ïa kane ka jingsuk ha ka jingim ka jong ngi? La ka long naduh ki longkmie ki longkpa, ki para samla, wat ha ngi kum ki nongsharai. Hato ngi don ka jingsuk ha ka jingim ka jong ngi? Lada shu peit ïa ka dur khmat ka jong ngi, lehse ngi don ka dur khmat kaba phuh samrkhie, ka dur khmat kaba kren, kaba kmen. Hynrei Nga ngeit ba hapdeng jong kita ki jingphuh samrkhie ki jong ngi, ki jingkmen ki jong ngi, nga ngeit ba uwei pa uwei, ne kawei pa kawei kaba don ha kane ka ïing, kiba don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ha kane ka nohphai jong kane ka janmiet, ngi don la ka jong ka jong ka thma ïa kaba ngi dei ban ïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Katkum ki nongwad bniah ki ïathuh ba kane ka pateng ka jong ngi, kiba bun na ki briew ki don ïa kawei ka jingpang kaba shyrkhei bha. Bad kata ka jingpang kam don tang ha kiba la heh la san, ne tang ha u shynrang ne tang ha ka kynthei. Hynrei kane ka jingpang ka don naduh ki khynnah kiba rit haduh ki tymmen ki rangbah. Bad kane ka jingpang ka dei ka depression. Kane ka jingpang ka long ka jingpang kaba shyrkhei haduh katta katta, ha kaduh ba ngim lah ban pyrkhat, ngim lah ban ïaid ne ngim lah ban leh ïa kiei kiei ha ka lynti kaba dei. Ne ngim don ïa kata ka bor jingpyrkhat ka jong ngi ha kaba ngi lah ban shim ïa kano kano ka rai kaba dei ha ka jingim ka jong ngi. Bad khamtam ha kaba ngi phai lei ha ka jingim ka jong ki khun samla ha kine ki sngi, ki don hapdeng ka jingïaleh kaba khraw. Ki don hapdeng ka jingduh jingkyrmen ha kaba ki phai ïa la ka jong ka jingim, ha kaba ki phai na ka bynta ka lawei ka jong ki. Ki mad ïa ki jingeh ha baroh ki liang. Bad ha ka jinglong samla ka jong ki, ki hap ruh ban kit ïa ka jingkit kaba khia, ha kaba baroh baroh ki don ïa ka jingkhmih lynti na ki ba ki lah ban leh ei ei ne kin long ei ei ha ka jingim ka jong ki. Hapdeng jong ki jingsohsat, ki jingsohkhyrdot jong kane ka jingim, kaba sngewsih ka long ba bun na ki para samla khamtam, namar ba kim lah ban pyrkhat ne kim lah ban shem ïa ka jubab jong ka jingïashem, ki jingïakynduh kaba ki ïakynduh ha ka jingim ka jong ki, ki wad bad ki phai noh sha ka pyrthei ba kin ïoh ïa kata ka jingsuk, ka jingkmen ha ka mynsiem ka dohnud ka jong ki. Bad kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba ha kaba kim shem ïa kata ka jingsuk ka jingkmen ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ki, bad ïa kata ka jingsuk ka jingkmen kaba ki ïoh na kane ka pyrthei ruh ka long tang shiteng por, ne ka long kaba lyngkot haduh katta katta. Kaba sngewsih ka long ba bun na ki para samla ki pynkut noh ïa ka jingim kaba kordor ka jong ki tang shiteng por. Ha kaba ngi phai sha kine ki lai tylli ki bynta ïa kaba ngi la kren shakhmat, ngi ïohi ïa kane kawei ka jingshisha bad ngi shem ruh ba ym don mano mano ruh ha kane ka pyrthei kiba lah ban ïoh ïa kata ka jingsuk kaba shisha. Bad ngi ïohi ba ka daw ka long ba ngim shym la wad shuwa ïa uta u Syiem jingsuk uba lah ban ai ïa kata ka jingsuk ka jingkmen ha ka jingim ka jong ngi. Kumba ong u Jeremiah ha ka dkhot kaba 14, ki pynkhiah thala ïa ki jingpang jong ki briew jong nga. Ngi pyrshang ban wad ïa kata ka solution na ka bynta ki jingeh, ki problem kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Na kiei kiei ki lad ki lynti ki bym dei ngi lah ban ong. Hynrei u U Jisu uba long U Trai bad U Nongpynim jong ngi u la kular shai ïa ngi ïa kane kawei, ha kaba ngin da phai na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 27, ha kaba u ong ïa kito ki ktien, ïa ka jingsuk nga ïeh noh ha phi, ïa ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. I don iwei i paralok i jong nga, ka rta ka jong i kam pat dei ka rta kaba la heh, ngi lah ban ong. Hynrei dang dei tang i khynnah pule ha kawei na ki college ha kane ka sor. Bad kum ka khun kaba nyngkong, ka kynthei, ka la dei ban kit, ka la dei ban peit ïa ka ïing ka sem ha ryngkat ka jingpule ïa kaba ka dei ban pyndep. Bad ha kane ka ïing jong kane ka khynnah, ka kmie jong kane ka khynnah, naduh ka rta kaba ka dang rit, ka don ïa ka jingshitom ha kaba ka rukom, ka bor pyrkhat pyrdaiñ jong ka kam long kaba biang. Bad ha kiba bun ki snem ki por jong ka jingim jong kane ka kmie, ka la pynlut ha kine ki jaka sumar. Bad namar ba ka kmie ka long kumta, ka la dei ban peit ïa ka ïing ka sem. U kpa jong kata ka ïing uba dei ban long u nongkyrshan ba radbah jong kata ka ïing, um shym la long kumta. Hynrei u long pynban u nongpynkulmar ïa ka ïing ka sem. Ha kaba u wan buaid sha la ka jong ka ïing ka sem. Bad ym tang katta, u don ruh ïa ka jingpang ha ka met ka jong u. Bad ha ka jinglong khynnah ka jong ka, ka mad ïa ki jingeh kiba har rukom, ha kaba ka wad, lehse ka phai sha kiba hiang kiba sem, ka phai sha ki lad ki lynti kiba lah ban ai jingïarap na ka bynta ka jingim ka jong ka, na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ka, ha kaba kan lah ban pyndap pynbiang, ha kaba kan lah ban ri ïa ki para ki jong ka. Hynrei ha kum kita ki por, kita ki jingpyrshang jong ka ki long lehnohei ha kiba bun ki liang. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba wat hapdeng jong kita ki jingïashem, ki jingeh kaba ka dei ban ïakynduh, nalor jong kita ki jingeh kaba ka dei ban mad ha ka ïing ka sem, ka dei ruh ban pyndep sa ki kam kiba ïadei bad ka jingpule ka jong ka. Hynrei haba ngi peit ïa ka dur khmat jong kane ka khynnah, ngim ju ïohi ha ka ïa ka dur khmat kaba sngewsih. Ne kam ju ud shisien ruh ha kaba ïadei bad kita ki jingïashem ki jong ka ha la ka jong ka ïing ka sem. Hynrei haba ïakren bad ka, haba ïakren bad ka ha kaba ïadei bad kine ki jingeh ïa kaba ka ïakynduh ha ka ïing ka sem ka jong ka, ka jubab ïa kaba ka ai ka long kaba sngewtynnat bad kaba ai mynsiem shikatdei ïa ngi kiba sngap. Ba ka jubab ka jong ka ka long ba hapdeng jong kita ki jingeh, ki jingïashem ki jong ka, ha kaba ka dang dei ban ïoh ïa ka jingsumar, ka dang dei ka rta ba kan ïoh ïa ka jingpeit, ka jingïalam ka jong ki kmie ki kpa, pynban ka la hap ban long rangbah, ka la hap ban peit, ka la hap ban lah nadong shadong. Bad ka ïathuh ba ka lah ban leh ïa kiei kiei baroh ka long namar ba ka shaniah skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ka, U Blei un don ryngkat bad ka ha man la ki sienjam ki jingim ki jong ka. Bad ym tang kumta, hynrei Ha ka jingïaid lynti ka jong ka, ka mad ruh ïa ki kambah ki jong U Blei na kawei ka por sha kawei ka por. Ïa kaei kaba nga kwah ban pynkynmaw ha kane ka nohphai sngi lyngba kane ka ktien ka jong U Blei, ka long ba kum ki bangeit, ki khun ki jong U Blei, ngi lah ban ïoh ïa ka jingsuk kaba na kane ka pyrthei. Hynrei kita kiei kiei baroh kiba ngi kheiñ ba ki long ka jingsuk, ha kaba kut ka jong ka ngi shem ba kam long ka jingsuk. Lada ba ngi pyrkhat ba ka spah ka phew, ne lada ngi don ïa ka spah ka phew ha ka jingim ka jong ngi, ka longïing ka longsem ka jong ngi, ngin long kiba suk. Lada ngi ïa peit ha kine ki sngi ki por kiba mynta, ngi lah ban ong ka spah ka phew kaba ngi don, ka kylla ne ka long pynban ka jingtim na ka bynta ki longïing ki longsem kiba bun ki jong ngi. Namar kane ka spah ka phew kaba ngi don, ka pynlong ïa ki khun ki kti ba kin ïaid mon, kin leh mon. Shibun kiei kiei kiba don ha kane ka pyrthei kiba ngi pyrkhat ba kin long ka jingsuk na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Wat la ki long ki khun ki kti ki jong ngi, ki don ki ïing ki sem kiba pyrkhat ba ki khun ki kti ki jong ki, ynda ki la heh la san, kin sa wanrah ïa ka jingsuk na ka bynta la ki jong ki kmie ki kpa. Hynrei pynban ynda ki la heh la san, ki kylla long pynban ka jingeh kaba khraw na ka bynta ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ka dkhot, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7, ka ong, te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ki dohnud jong phi bad ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. To U Blei un ïarap un ai bor ïa ngi ba ha ka jingïaid ka jong ngi ha kane ka sla jong kane ka pyrthei, hooid, ngi sngewthuh ba ngim lah ban lait na ki jingeh kiba har rukom ha kane ka jingim ka jong ngi. Hynrei hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh kiba ngi dei ban ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym shah shukor noh da kiei kiei kiba bakla jong kane ka pyrthei. Ngin ym ïabeh ïa kiei kiei kiba thaba, namar kita kim long ki mawlynnai na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngin phai sha U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ba dei tang ha u bad tang na u ngi lah ban shem ïa ka jingsuk, ka jingkmen ha ka jingim ka jong ngi. To U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Mynta pat ngi la poi sha ka bynta kaba ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka nohphai jong kane ka sngi. Da kaba ngin ïasoh lang ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 393. Jingsuk kum ka wah nga la mad ha mynsiem, ha jingeh nga ïeng ngam khuslai. Jinghun ka mynsiem, da jingkmen ngan ïai rwai, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Ba hadien ba ngi la dep ban rwai kane ka jingrwai, ngan sa kyrpad ïa i pastor jong ngi, Pastor Lyndon Syiem, ban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu bad pynwai. Ka jingrwai kaba 393. Jingsuk kum ka wah nga la khuslai, jinghun ka mynsiem, da jingkmen nga ïai rwai, nga la hun ka mynsiem bad U Trai, nga la hun ka mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. La Soitan um ïeh noh jynjar ruh. Ngam tieng, nga ïai leh bad U Trai. Jingsuk nongpynim, jingtlot jong nga u shan, nga la hun ka mynsiem bad U Trai, nga la hun ka mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Pop jong nga u bah, u jingkmen bym la ong. Pop baroh haduh ne ha shai, u nongpop lum nga u shah ïam ha diengphna, nga la hun ka mynsiem bad U Trai, nga la hun ka mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Jingwan jong U Trai da jingngeit nga ïai am. O bad long lynti phyrnai, turoi kan sa wad bad Jisu un mih paw, hooid shisha nga la hun bad U Trai, nga la hun ka mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Bad ha kaba wai noh ka jingshakri ka jong ngi ïa me, A U Blei, ngi ainguh namar ka jingdon ka jong me lem bad ngi bad ka jingïalam ka jong me ïa ngi ha ki bynta baroh jong ka jingshakri ka jong ngi, kaba ngi ai naduh ka dohnud na ka bynta ka burom ka jong me. Bad ngi ainguh ruh na ka bynta ka khubor ba ngi la ïohsngew na i pastor jong ngi, Reverend G. Marwein, shaphang ka jingsuk ha ka balang, ha ka longïing longsem, ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngi da kyrpad, ko Trai, ba men nang kyrkhu ïa i, i nang lah ban shakri ïa me bad ban long u nongsharai uba nang kiew ha ka jingpynroi ka kam ka jong me ha ka balang Nonglum lane ha kano kano ka jylli kaba me buh ïa i. Kyrkhu ïa ka khubor ba i la kren hapdeng jong ngi, kan long shisha ka jingtei mynsiem. Bad ha kane ka sngi, ko Trai Kynrad, ngi dap da ka jingkmen kaba khraw ba kine ki shuki kiba shakhmat ki la dap da kine ki saw ngut ki tymmen basan kiba ngi dang shu dep ordain, ki la long ka jingshngaiñ ïa ka balang ka jong ngi, ki la long ka jingkmen na ka bynta ki riewdkhot jong ka balang. To nang kyrkhu ïa ki, ko Trai, ha ka jingshakri ka jong ki, ka kam ka jong me hapoh ka balang ka jong ngi lane hano kano ka jaka kaba me ïalam ïa ki, kin mad ïa ka jingpynsleh kaba nalor. Bad kyrkhu ba ngin lah ban ïatrei lang kum ka balang ryngkat bad kine ki shakri ki jong me. Ngi ainguh ba me ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong ngi. Namar ïa kine baroh ngi pan, ngi dem, ngi nguh, ngi pdiang ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei uba U Kpa, lem bad ka jingïasyllok kaba thiang kaba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin ïai long kin ïai sah ryngkat lem bad ngi, lem bad ki riewngeit ruh kylleng satlak kane ka pyrthei, mynta bad shaduh ki arta bymjukut ruh. Amen.